Shubor nakaslem jong Shongsaiñ Hima. Ka Synjuk ki Waheh Shnong ri Jaiñtia, kala Kyntu ya baro kinong ya lam Shnong, pat ba nong Shnong, jong ki art district ka rilom Jaiñtia, ban Pynneh ya ka Shongsuk Shongsaiñ hapo ki Shnong ki thao khamtam, hakum ka ne ka ayom election MDC, siya ki art li ki autonomous district council. U President ka Synjuk uba lipon uloong minta kalapoy kaayom election banjit ya kinong mikmat siya yeng dorbar tawan jong ka Jaiñtia Hills Autonomous District Council. Kumta ka Synjuk kala Kyntu ya kinong yalam Shnong bakinumdan kanu ka Jaiñtia liang siya uno kertong. Uloong baha kapor election kidon ki Waheh Shnong ki basya yalam bakla bala Kyntu bakanu ka rai Shnong kabaki shim kandai na kabenta kabaha kamyat jong ka Shnong kathao na kabenta ka jing yalap election hapo ki Shnong ki thao uba lipon ulapin kan mau ya ki Waheh Shnong ka rilom Jaiñtia ban pintrei kam ya ki rai jong ka Synjuk kabala depshim house nem 8,000 arpuar ban sya tang southly ki kali kenthop jong ukertong. Badru omsya ya kino ki kertong ban yalam bungut ya kinong kershan. Namar kawan ra jing ya ukertong ha ka jing lot jing sep ka jing sakut kali badru ka jing Pynneh ya ka jing khuit suba nalor kiwe. Nalor kata ka Synjuk kala Kyntu ru ya baro kinong Shnong ka rilom Jaiñtia ban burom ya ka dorbar Shnong knang ba ka election MDC kan long kabayat bet ya jenti klem kanu ka jing huri hura. Shosho ka Synjuk kala Kyntu jor ya unu ne kanu ki kertong kumju ki Shongsaiñ Hima sima haba ki lawan ya lap election hapo ki Shnong ki thao ban kiar na ka jing kentho keno ya ki Waheh Shnong klem don ka daw ni sakhi satar ki babiang namar kan kta ya ka kam hapo ka emlang salang. Tu da to ipor ban da poi kan ka kam ko ya kan bas Ilekshon te kwa upun kan mo ya pi kam ki Waheh Shnong wa kan wi wala mo emi umani ko emliang hagawan ka political party nei ba kamwa man bi ginong sinchar Shnong ko pa ya ka ba kamyan wa Pynneh ya Shongsuk Shongsaiñ ko man equal le ko yer kan yoro ginong Shnong kamte ha ka election le kwai o man bi kamte nei ba kani ka ri ko chong ni da na pi man ko ka te ka democratic country lani ta state ko pai ki kam no pai ba democracy ko mot ki kam ko pai do pai ba yo pai ba na ka banta ko pai ba ka ro kam te Pynneh Shongsuk Shongsaiñ wo ba ka won ka mon lai lui ya ki nong Shnong ki yong wo chin ki ka rai halade te ban kre kam ka sanat ka yong pi mo ya ilai pi wan nei ba wo chemi en ki por kham tam he ki por chon wa em ki Waheh Shnong ko cha yalam bakla lani let's see em ki dor bar Shnong ta kan tu ye pi kawan ko chimpi ga rai kat kam ko constant Shnong yo pi lani kat kam ga rai yo pi ka Waheh Shnong maintain ye ka de wo yi pi te lakam ani te kan don mo em kawan ka jing ye chron ye pi chni ke jing kulmar po Shnong wa ki wi but pen kan mo ile ha ga ar tarik yo bunai wa ar snem ar jar ar phao ka Synjuk Waheh Shnong de chimlang bi ka rai ha ka meeting de ka wada penmani halat terbo county hall wahai por kan bas election wo la ya ka jing pentip ya won candidate ya won ka party wa hawan ye ka Shnong ka tha yo ye ki wan ka masud li ki kari de man ko mot de lang wa ka yo candidate kani ko mot wo lai ura pai ba yo Pynneh ya ka Shongsuk Shongsaiñ yo Pynneh ya ka khoi ke jingar yo lai le na ka lut phut le ne ka lut san ka bam sap bam pong ka ro kam te ka ni man ko ka rai ko ni chimlang de na de pi ba de ilang woro apo ka lom Jaiñtia te yo Pynneh ya ka Shongsuk Shongsaiñ kana ye pi pelai ti kam ki Waheh Shnong ki Waheh dong le ni ki dor bar Shnong sneo ba kan mo ye ka ni ban he jo ipor na kan tu ye pi wo man pi ki bru ki wa ri ka burom yo ka dor bar Shnong ong ki ka dor bar ki pelai ni ba ko chong na nga de pi ki man pa ki khon kan ro kan lot mo em ka won ka kam auri aura te ka ni ki jing kan tu na ka Synjuk Waheh Shnong ri Jaiñtia ya ki dor bar Shnong ko em hapo yang ko orban lani hapo yang ko jwai pulun ban kan jo hapo ko rural lani hagi Shnong palat sor lani chaki Shnong ko chakandong kani man ka jing pentip ban ka jing kan tu ya penar tali ki district wa ka east wa ka west
Jaiñtia Hills. The Kano Kamte na Kaliang ka Synjuk. The Pynneh ka Jingthaw we chagi returning officer. The new DC yung ka West Jaiñtia. But kam jo chong DC yung ka East Jaiñtia. Nakabantao Pynneh ye wani jing jing ko. But boy le ka jing Kyntu lang hila. Ye I kam ki officer yung ka Ilekshon. Leni ki won ki perlok ki wa wan chagi Shnong. Nakapanta ka jing penkenria yung pi ya kabut ka yung pi mau api ki wan ki jing penting leni mau api ki wan ki jing pen smith ki ki kan du ang wam yo du taput hari Jaiñtia man ka garilo ka ri Jaiñtia man ka ri yung ki blai sim ri yung ki kan ap doloi ka wa da suit de chor do man chua di ki long chua man chua ka wam tu em ka te ka yum snam ni tu em ka wan ka awi de Kyntu ile ye ki political party hawa kelam ni kiwan mohon pun thok kanoi ye ki dor bar Shnong gerang bar Shnong klem em ki da ku piang ni klem em ki sebut kani man ko kta ye kawan ke kam imlang saklang nak bentau Pynneh ye ka Shongsuk Shongsaiñ kini man ki tin bat ke warta chi ilang waro ki nang Shnong bat ki parlok Waheh Shnong bat ki dor bar Shnong yong karilom Jaiñtia kublai sibun kublai chia